Uba idi nong siang Presiden ka KGD STA habakran beglap thai khubor ulayat hu bakaseng ha zonal meeting ka balong menda ngi kala penrem jur ya kani ka jimpron kam ki bos san district daulati ban pha kawut ik samla puli ki badawa ya ka hok jungki na ka benda ka bha kamian bat ka bit ka biang jo ki samla puli ha kani ka college sarkar ka badan harilum jentia ulong baka jingsiat tendong le er pensat khamat bat ka jing kawut lati ki pulit ik samla puli kapin i bak sarkar ka jaka ban pun urlong ik jing dawa jo ki samla puli kala ai pen ban dau ding sempat kejing bomla ban pun urlong ya kejing dawa jong samla puli kapin i ya kejing bomla ka tanat puli puthi ka sarkar jalla ban pun urlong ya kejing dawa bat penlong ya samla puli ban mi syuruk surat ban dawa ya ko hok ka bagi de hok banyo nakaliang jong ka KJDS ing isngoba ni penrem jur ya ki officer ki ba DP ya ka district ha ba ya de ka ni ka jingja ni isngoba ki khana ki bapli ki dawa ya ka hok ke chongki ki dawa ki ki ban kanteu ya ka college ke chongki bat ya ka puli ka puthi ya po ka state po ka district ke chongki hi namal bakani ka college ka don ha ka sor jawai bat ka dei tangkani ka wi ka government college sa sa Chente Hills tilada kani ka college kampat biang tebun ki khana ki du no ya ka simpuli ke chungki bat kalong ka ba ya ki babun banle ki college ki badon sejengai nalaka jakala jong ngiyo iba ki mat jing dawa chungki ru ke de bet halor ki kam ki bade college bat ki de hockey ban dawa menang pan bahas syu bat karukom le jong ka sarkar da ka ba penun kam da ki pulit ban syo ban bom da ki lathi ban kan shait da ka ban siat tear gas kalong ke ba isang sot mo nagmenta ki khana school hi kidang don ki we ki lat da ka bor bala ban pen ko ngo la ne ban penso tho ya ki khana ki samla wat ya ki rangba ro tin re da ka ba simtang da ka ni ki lat i kumba la shu nyom beng be ya ki ki bangi don hapo ka jing haki jing sngau ki jongi ting sngau bangin ajing kersian ni kini ki samla bakinang ya saprang kinang ya dawai ki ba ki dei hok bandawa nak sarkar ban kenti walada kadon kajing penting bat kajing bom ya kiru ngi sngau baki deban ya ine hi bandawa hadu bakin daya kibun tang kijing yakran kimpoi shanuru kumengyo iwat syatas jawai ro ka jaka bakan don da kata ka decision ka ba biang nakaliang jong sarkar mo ka rai bangin le kumta nang yu iba shu tho tang hita i piece of paper kat kumbami ki kot kubor ka bakam dei tada ki don ki official ki de ban sign ro kata ki don pentikna ba ka dei ka rai jong ka sarkar omman shu ya tho tang kum ki kenja minute jong kata ka meeting bat borobor kini ki jingkular ku na ka spor kapor ni sngau bakim de bandon ka sarkar ka de man long syai ba halor ki ki ba ki khana college ki dawa lani kinong penya ki school ru ki dawa halor kani tingi penrem me ka sarkar hi kam deire manu ru ka sarkar lembat ki officer ki jong ka ki ka de ke jingbom la jong ki ban trehi ya ka kam ka bala ban set haki ka kam marba ni pe kirang ba shong surok kinong hikai school ru surok ki khana school surok ki NGO surok te kumur kapani baka sarkar ngimtip hadur kum ka penia ya kam ka jabak kat kebaran ki hab mi surok hab syatit hab sya sempat hab mi ki klumar mo syong no sibala mi pajba ka klumar ka don be tingi soba ki borkhoi baka sarkar ka le ka di benda perkhat bha kan sywa ba mo pajba ola jet ka sarkar te ka sarkar ke dei ban deliver ka baka ka baki khana school ki diman kam simdei ka ka bomdon nongrim ka don ka nongrim ki kwai ka quality education ban ngin tur ka sarkar baka di ban khot banyak keren ban pensong thu bad ai ke badi hop ke jongki namar ngi keren ka right to education wat yangi kino hikai ru msyashu wat ban bom dawuding usi yaki khana ni ban tabru hari ka susi menta da ka sarkar hi ka ba ai ngi ta ka kendon bom ni ban le hari ka sarkar hi bapun kam ki tergas bapun kam dak te kilati ke bom sola ban pediang ni tilada jindala le be ya ka kam ngathai kan numi kini ki rum kram surok